Kublai ya phi baro sashi sen ngap deng snguba ya phi hakani ka pulik hubor ngap shipang balada ka deka sen ka banikong ya phi hakani ka channel ka jongi te snguba parlok ban ai ka jingkershan ka jong phi daka ba phi like phi share ba subscribe ru ya kani ka channel balada pilada ban subscribe kublai shi hajar ngu ya ka jing subun ka jong phi ki katto katni ki khubor kat kum na ki kot khubor ka khandai trik uluber ar hajar ar phulai Kanyau na ki san pukundai ngut ki MLA ki dei ki papendap tang class 8 hadu class 12 Shillong leber Patrick na padang ki san pukundai ngut ki MLA ka yeng darbar thawan bakhat wei ka jilla Kanyau ngut ki dei ki bala pendap ya ka jingpuli tang hadu class 8 la ni class 10 la ni class 12 kani ka pau ha ka kai point bala ai da ka Association for Democratic Reform New Delhi ka bala pej bnya ya ki kot kisla jong kini ki MLA la pentep ba arngut ki MLA ki dei ki bala pendap tang ya ka class 8 henrengut ya ka class 10 pat khandai ngut ya ka class 12 Nalor kata la pentep ba ki khat khandai ngut ki MLA ki dei ki bala pendap ya ka graduation hinyongut ki dei ki graduate professional khat lai ngut ki dei ki post graduate ka wei ka bala pendap ya ka doctorate bat lai ngut ki dan ya ka diploma ha ka jingya dei bat ka kerta jong ki MLA arngut ki dei ki ba padeng ar pusan hadu lai posnem khat san ngut ha padeng lai phuai hadu sau posnem ar phau ngut ha padeng sau phuai hadu san posnem khat prang ngut ha padeng san phuai bat nru posnem bat lai ngut ha padeng nru phuai hadu nyo posnem bat uwei ubadan ha padeng nyo phuai hadu pra posnem shushuk kai point kala pentep bana kisan phokandai ngut ki MLA lai ngut kila pen pau bakidan ka kes persya ya ki arngut Nakini kilapan i baki kes persya ki kilong ki bakhya Nalar kata la ban kedau bana padeng kisan phokandai ngut ki MLA ba menta hadu sau pusan ngut lani nyo punru persen ki dei kita ki karorpati lani ki MLA ki badan ka jingdan jingem bat kaspa ka phau ka long palat shiklur ki babun nakini ki MLA hespa ki dei na ki NPP ha ka bana ki ar punru ngut ar phongut ki dei kita ki karorpati Sakani ka pat ka khubor laweng ya ka jingpenjari ya ka model code of conduct ha ka jalla Shillong leber Patrick Hadian berada blut ki kam ki bayadai bat ka jingpenlong ya ka election saka yeng darbar thawan ka bakhat wei ka jalla ka election commission kari India ka laweng no ya ka jingpenjari ya ki kendon perking election lani ka model code of conduct ha ka ni ka jalla ka jingtha vote na ka banta ka election saka yeng darbar thawan ka bakhat wei ka jalla ka long ha ka arpinyo tarik urum phang bat ka jingnyo vote ka long ha ka artarik ulber walada laweng ya ka jingpenjari ya ka model code of conduct hendai ka Meghalaya ka dangsa saka jingtha vote hasoyong constituency ka empat penbena hadu menta da ka election commission kari India. Lapen sange ya ka jingtha vote hasoyong constituency namar ka jingklat no jong ukertong ka United Democratic Party uba HDR lingdo aha ka arphau tarik tang news ngi haswa ka jingtha vote. Kajing penbena balaweng no ya kajing penjari kendon perking election kadai ka balawan na ka election commission kari India lingba u senior principal secretary u Narendra N Botulia ubala pentip syabaro ki chief secretary bat ki chief electoral officer jong ki jalla ki bakan thup ya ka Meghalaya Nagaland Tripura ki badang syudap penlong ya ke election MLA bat syaki jalla ki ban penlong ya ke election chiteng samoi ha Arunachal Pradesh Jharkhand Maharashtra Tamil Nadu bat West Bengal Kajing penjari ki kendon perking election kala trikam nadu bala penbena ya ka election ha ka khat pratrik ukala lingkot ar hajar ar pulai hadu bala dablut ki kam bayadai bat ka election khamtam kajing penbena da ki returning officer ki bru ki bashajet ha ki election Sakani ka wei pat ko khubor hadin katu katnis nem on yo alam phrang klem dadan kam thep vote Shillong leber Patrick ka yeng darbar thawan ka jala ha kasni palai kan sayo da ulam phrang klem dadan kam ya ki MLA bakin thep vote u Thomas A Sangma MLA ka NPP na not tura unlong ulam phrang pathamai na do kasni palai u Thomas unlong na padang ki katu katingot ki lam phrang ki ban sasajet klem dadan kam bani khun persya yano Haus na Hajar khat layu Abu Tahir Mondal jong ka Congress uba menta ula longkom uwei u menteri ha ka sarkar MDA 2.0 ula syajir syakashuki lamprang klem daya khun persya Menta ka kentiru kaliang persya kadan khat sangut ki MLA ka klemwan syakmat banbu kertong namar galas ngutu lupa bakan longtang kajing pendap rukam kaliang persya hapo ka kenhun MDA 2.0 kadan hadu sau pusan ngut ki MLA bat namar kata kan omdan jing yau Thomas ban syajir syakashuki lamprang Hadu ka bukut ka ngithap kerteng ha ka neutrik ulober di tang u Thomas u balalong u MLA menta la arsin kinthi bat haswa kata ku mu MP ka Raj Sabha u balawan syakmat ban thap kerteng na ka benta ban yakhun ya ka election ban jet ya ulam phrang bathamai noror kata ka yeng darbar thawan kan yo da u MLA na ka jat bin rew garo ban longkum ulam phrang hadin bunsnem u Martin M Dango ula longkum ulam phrang bakhadu na padang ki rewlum garo ha ka ba uladan ha ka syuki na do usnem ar hajar lai hadu ar hajar phra
Sakane ka waipat ko khubor dei bam shimkhia ka UDP baklamla thau ya ka sarkar bayalam da ki sengriulom Shillong leber Frederick Watla ki arngut ki MLA ka HSPDP kim kwa bankren AA halor ka jingbamla thau ya ka sarkar da ki sengriulom ka banlam khamat da ka seng UDP ka badan khatwengut ki MLA henre ki khubor ki bajan bah ki athu ba ka jinglet a jingkarshan no ka jongki ya ka seng NPP ka deina mar ba ki nongyelam ka UDP ki shimsting ban thau ya ka sarkar da ki sengriulom ki khubor ki athu bah ka laitrik ulober shisni hadin bladap nyo vote ki arngut ki MLA ka HSPDP ki la poisha ka yeng jong menteri sarkar barem uba lakmen rumbui Long hadin baka UDP kalakot da ka jingelang ya baro ki MLA ki bajab na ka sengriulom Nalor kata ki khubor ki athu bahaba ki MLA ki la apoy ha ka yeng sa ulakmen ki la habat na bhado lai kenta ya ki weipat ki paralok MLA ki bathmu ban thau sarkar Shushu ki khubor ki bajan ki la pentep ba ki MLA ka seng HSPDP ki la shupet lingo ya ka jingmi jingrung ki MLA ka UDP ban ya kando tang parame ki hapo ka jingelam jonguba medba lingdo kum president ka UDP khlam da khotlam ya ki MLA ka HSPDP Ki khubor ki athu ba ki MLA ka HSPDP ki la yo jingtep ba ka jingslam ka UDP ban lum ya ka jingelang ka deina mar ba ka ni ka seng kaladap ban yakren lupa bat ki nongyelam ka NPP ban thau ya ka sarkar thammai kini ki arngot ki MLA ka HSPDP ki la mi no na ka jingelang nalor kata hadu lai baje janmit ru ki dangdan ki MLA ki badang wan sha ka jingelang nalor kata ki khubor ki bajan ki la yathu ba hadin ka seng kala dawa ban thau ya ka sarkar seng riulum kini ki arngot ki MLA ka HSPDP ki la kloi ban wan yestrei lang lada ka UDP ka biang breu ki khubor ki la yathu ba kata ka jingthamu ban thau sarkar kan umur long na ba kini ki arngut ki MLA shimet ki la lej ban ai jingkarshan ya ka kanhun sanrap NPP bat BJP Shushu ki khubor ki athu ba ki MLA ka HSPDP kim kwa ban kren AA menta halor ka jingmi ka kanrum kanram bat kin sapan shai khamba ya ka jingja baro ahadien katu kat nipor kumban shupen kan mau ba kadan ka jingthamu ban thau ya ka sarkar seng riulum ban lam khmat da ka UDP haringkat ka jingkarshan jong ka PPP PDF Congress TMC HSPDP hendai kani ka jingthamu kala shupulom no tang hapo ki khendet kanta sakani ka waipat ka jingkarshan ratba ki patba kala kren breu VPP Shillong Frederick Ulber ka Voice of the People Party ka penpau ya ka cisngungu ya ki patba ki bala kershan ya ka parti habaro ka wai ka jela hak kerwo ka bala pelat menta ka sngi ka VPP ka laong ba ka jingkarshan barat ba ki patba ka la kren breu hak kam sanhima jong ka jela migalaya hak ba ki saungut ki kertong jong ka parti ki layo ban long dokhot hak yeng darbar thawan ka jela ban wanra ya ki mat ki jura jong ki jat ben riu jong ka jela hi baro ka wai shushu ka jingkarshan jong patba ya ka parti ka bayang scam halor ka nongrem jong ka sanhima bat ka sensar patba ka bakhut ka bashisha ka ai ka jingkermen bah ka wai ka sngi ka migalaya kan long ka jela ka ban ai nuksa ya ki wai pat ha ka sensar khadar ka babha ya ka bangila ban sarong Nakaliang ka parti ngi khot ngi wer ya phi ban ai ka jingkarshan ya ka parti ha ka ni ka election MDC bat MP ka ban sa long house nem arajar arpusaw ha ka ni ka ban tanga kwa ban penshai ba hadu menta nakaliang ka parti ngim patshem ya ka rai ya no ngin penyeng kumu kertong ha ka ni ka election ya ki kertong ngin sa rai bat penbana ha ka por ka babyang long u kerwo u doktor bat scam marbo u nong ai ktin ka VPP Paralok ngin say syambyang bat pihak kiway pat ki khubor. Kublay shibun ya kajing sabun jong pina kapor sa kapor.